Halish Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnar ban pe ki video sakani channel Shanghai. Nagaling jo Presiden ka Amerika Donald Trump ulap hae ki sipai bat ye ki terthma syak Qatar. Nagaling jo ka Iran ro kalapen kre bha ye ki sipai. O Presiden jo ka Amerika henen kasni ula ai hukum ye ki sipai harengkat ki terthma klanbor ban hier syak Qatar bat nagaling jo ginong yalam ka Iran ro. Ia kisipai kila ai ka hukum bakin long ready bha namar ka jingle jong ka Amerika. Hakabaya dei bat kiwei pat kinong yalam na kiwei kiri kala penpen mat bhaya ki bat kila syia pet tangki khmat haki news ia ka jingle jong ka Amerika bat ka Iran katei kala penbu jingkeli ki babon bha hato katei ka jingle jong ka Amerika bat ka Iran kan wan yalam syaka thmamo. Bat nagaliang jong kinong yalam jong ka Iran kisu up ia ka Amerika ka karai bak ka Amerika kan ai bat kila ong bakin sa jubab kela ia ka jingle jong ka Amerika lada jia kumno ka Amerika kan bakla hangta ka Iran ro ka ong ngilaya bang comments ngin sia kadu hakiwei pat ki update stay tuned guys.